Bacang kini kita dawai kan bat ki bang ala depsyat te kene ka wai ke de ki badon typhoid smallpox nyangkar bat iki wai ki jat nyang ki ba mi ha kasni do kum ki nyang lengkot nang ta ki nyang tru bayo haba ya syong khabatar nang ta wad ya ka kan saru kane ka dawai ka ya rap te pe sa kane ka wai ru ka bangala pho tansil te kane ka ya rap ha ya ki badon tansil berhaba pi don tansil ngane tu pi urundang ula ban terkhong ula ban pang hapor ba pi bam jing bam hapor ba pi ngut ya kano ka jing bam te ula ban wet bat ula ban at chapo ula ban don ksoi te henrei lada pi di no dakane utansil hapor randang jumpi ula ban jam nang ta kiksoi ki badon chapo ru kila ban mi no te kane kadawai ke rap bahaya ki badon tansil nang ta ke rap ru wad ya ki jingpang wad ya ka jingpang kan sar te dakane ngala ban ai ki ba pangkan saru bar haba pidi ya kini ki dawai pimdon kam bandi kat kine ki klong san liter rei ngan su penthe epi ha ki bilor ki berit labiang kini ki dei tang klong hi banga bu bakin nyam khambun henrei umdei ba biha bandi kat kini ki klong ki bahe te lada pi sngodon kam ya kini ki dawai ru pila ban yo na dukan jonga na marba ngade unong an dawai kawai ga dukan kadon hang ne hayo nong ston nang ta kawai ru kadon hang te hajan shilong te ban tip khampnya pila ban keli jingkli yang ha ka komen lani pila ban supun ru yang ha une nombar reu knai not knai sau ar nyau la nyau reu knai not knai sau ar nyau la nyau so bahasa pun ha une nombar lada pi sngodon kam ha kana kono por bat ngan sabu ru ya une nombar ha po ka description pin sa ui bat pila ban pun yang ha kana kono por ka ba pi sngodon kam te tangane angai ba pila sngodho khublai sibon